Hato phi ju ïohsngew haba ki briew ki leit sha ïingmane kumno ki duwai? Ki duwai ha U Blei, Trai, to ai ha nga ïa ka jingsuk, to ai ha nga ïa ka jingkmen, pynjah ïa ka jingshitom, pynjah ïa ka jingjynjar na ka jingim jong nga. Bad ngan ong ïa phi, kane ka long ka daw bah jong ka jingbymsuk, jong ka jingbymhun jong ngi ha ka jingim jong ngi. Namar ba ngi duwai ha U Blei, Blei, to ai ha ngi ïa kata ka jingsuk, to ai ha ngi ïa kata ka jingkmen. Bad haba ngi duwai kumta, ka jingim jong ngi, ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ka don noh kata ka attachment, ka don noh kata ka jingïasnoh bad kata ka por jong ka jingsuk. Lada phi phai da ki hajar snem mynshuwa, ym don uwei ruh u briew uba im ha kane ka pyrthei khlem ka jingïap. Haba u im, haba u wan sha kane ka pyrthei, u dei ban ïap. Lane kiba ha ïing ha sem jong u, haba ki wan sha kane ka pyrthei, ki dei ruh ban ïap. Kumta ngi dei ban pdiang ïa kane ka jingshisha ba haba ka jingsuk ka wan ha ka jingim jong ngi, ka jingeh, ka jingshitom ruh ka dei ban wan ha ka jingim jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei jingïathuhkhana. Shisien don uwei u briew u bym ju kynmaw ïa U Blei mynno mynno ruh ha ka jingim jong u. U im ka jingim kaba dap, kaba kyrhai, ka jingim kaba suk, ka jingim kaba kmen. Hynrei ha kawei ka sngi, kumba ju, kumba nga ong ïa phi ba haba ka jingsuk ka wan, ka jingjynjar ruh ka wan, kumta ruh ka wan noh ka por ka jingjynjar ha ka jingim jong une u briew. Bad ha kata ka por u phai sha kadiang, u phai sha kamon, shaei ngan leit, shaei ngan phai ha kum kane ka por. Don na pdeng jong kita ki paralok jong u ki ong ïa u, te balei mem pyrshang ban leit sha ïingmane? Te kumta une u briew u leit sha ïingmane. Ynda la poi ha ïingmane u la duwai ha U Blei, Blei, kyrkhu ïa ka jingim jong nga, pynjah ïa kane ka jingshitom, pynjah ïa kane ka jingjynjar na ka jingim jong nga. Ha kata ka por U Blei u la wan paw ha une u briew. Une u briew u la ong ïa U Blei, Blei, nga ainguh ïa me namar ba me wan paw ha ka jingim jong nga. Sngewbha ban shim noh ïa kane ka jingjynjar na ka jingim jong nga. Ngam lah shuh ban ïaishah ïa kane ka jingshitom, ïa kane ka jingjynjar kaba nga kynduh ha ka jingim jong nga. U Blei u ong ïa une u briew, em, ngan ym shim ïa kane ka jingjynjar na ka jingim jong me. Une u briew u la kylli biang na U Blei, balei me ong kumta Blei? U Blei u la pynphai ïa une u briew, ka daw kaba pynlong ïa me ba men kynmaw ïa nga ka long kane ka jingjynjar. Te mynta lada ngan shim ïa kane ka jingjynjar na ka jingim jong me, hato me nang kynmaw ïa nga? Em, men ym kynmaw shuh ïa nga. Na kata ka daw ngan ym shim ïa kane ka jingeh, ngan ym shim ïa kane ka jingjynjar na ka jingim jong me. Hynrei lada me kular ba men kynmaw ïa nga wat ha ki por jong ka jingkmen jong me ruh, hangta kein ngan shim noh, ngan weng noh ïa kane ka jingjynjar na ka jingim jong me. Kumba nga ong ïa phi mynne ba ka daw bah jong ka jingbymsuk, jong ka jingbymkmen jong ngi ha sla jong kane ka pyrthei ka long namar ba haba ngi duwai ïa U Blei, ngi pan na u ïa ka jingsuk, ngi pan ïa u ïa ka jingkmen. Ka mynsiem jong ngi, ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi, ka jingim jong ngi ka la ïasnoh lane ka la ïa attach bad kata ka por jong ka jingkmen. Bad haba ka ïasnoh kumta, haba ka ïa attach kumta, ka wan noh kata ka jingtieng. Ïoh kane ka por ka jingkmen, ïoh kane ka por ka jingsuk kan jah noh na ka jingim jong nga. Ka jingtieng ïa kata ka por jong ka jingjynjar kan wan ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, ka jingduwai jong ngi sha U Blei ka dei ban long kumne: Trai, to ai ha nga ïa kata ka jingshitom, to ai ha nga ïa kata ka jingjynjar jong kane ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ha ryngkat jong kata ka jingshitom, ha ryngkat jong kata ka jingjynjar kaba me ai ha ka jingim jong nga, ai ha nga ïa kata ka bor ba ngan ïaishah ïa ki. Ha ryngkat jong kata ka jingshitom, ha ryngkat jong kata ka jingeh, kata ka jingjynjar kaba me ai ha ka jingim jong nga, ai ha nga ïa kata ka bor, ïa kata ka jingshemphang kumno nga lah ban lait na kane ka jingeh.